Kohimen kopara by id how try Jesus Christ. Haka jingim brio jangi bonsin ngilong ke kusalai. Ngilong ke bas ngau diao. Ngilong ke bas ngau ting. Ngilong ke bas ngau si. Ngilong ke bas ngau talad. Hakamat bon jait ki jinge. Hakamat bon jait ki jingjia. Bonsin ngis ngau talad mensiam. Bad bonsin ngisha ya kita ki jing talad bensin sharengi. Ha ka ba klet lud ya ka jing kular jongu jisu. Ka jing ma jong ka jingim jongi kalong. Bangim ju ken mau ya kie baro ka ba jisu la kular hani. Ha ka gospel minda kasgi. Ngidon ka jingi kai ka ba bhata. Ka ba jisu ai hangi. Jisuang ngan late penkre ya ka jaka. Kumno ujisu la penkre ya ka jaka haying upa. De lemba ka jingaiti ya ka jingim jongu. De lemba ka jingkit ya ki jingkuslai jongi. Ha ka bakit ya ki jing sosi jongi. Ha ka bakit ya ki jing jenjar jongi. Ha ka bakit ya ki jing tolot jongi. Ujisu dang penkre jaka na ka benda jongi. Waduang Kakaloid ba ya ka jaka haying upa. Kumno jisu lapin kaloid ya ka jaka. Dalam ba ka jingkongo jongu. Baru pelong shisha ya lade naga binda jongi ya ka lindi. Ya ka lat ka lindi ban poi sha upa. Naga taka daw jisu ang wat kuslai. Wat ngau diaw. Wat pin kuslai ya lade halar kie baro. Henry wat kataro. Bunsin ngipat ngikuslai. Ngisausi. Ngis ngau jinjar bonsin. Mano ba penjenjar yangi kadege jinglong jongi ka penjenjar yangi. Mano ba pen sausi yangi kadege jinglong jongi ka pen sausi yangi. Mano ba pen kuslai yangi kade na marba ngim ngeit ya kane ngi kuslai. Kiwe kimlaban pen kuslai. Ke jingjia saudong jongi kamlaban pen kuslai yangi. Ke jingjia saudong jongi kamlaban pen du jinggermen yangi. Ladangi shimkia ya kane ke jingi kai jongo jisu. Namar haying uppa jongo kadon bon gi jaka bala pen kre daw jisu. Minda ke jingkerli jongi apostol kamda me Thomas ngimtip ya kalenti. Bon sin ngi syait ong habang idon jinge habang idon jinjar habang idon jing sosi ngi ong ngi snowkut lad kane kalong kaktin kaba ngi mlin ban ong ngi snowkut lad ngi sosi palad ngi snowkia mensiam padu jisu ong bale ngi snowkut lad namar ngim shimla yo iya kalat kaba jisu ai khagi Lesing impat wat ya kalindi kabau jisu bu hakamat jongi namar lemba jisu ngide ben yait hakamat kinu ki jinge ngidon kalindi hoy ngidon bon jet kilindi hakane ka parte henrengi persham bon jet ki kam ki jam bon ki briyu ki long ki ba pershang shi pershang ka wai hadin ka wai pat kalat kalindi ban pin bhai ki jingim jongi lese ban pin roy ya ka jingim jongi ne ban pin biang ya ka jingdon kam jongi henre bon sin ki snowkut lad kita ki lad baro kan kut hakane ka parte henre ka lad ka lindi ka batimai lindi ka balaban perlai lud yang ina kine baro kalong jisu Christ naga daga daw jisu ang ngalong ka lindi ngalong ke jing shisha ban ngalong ke jingim badom don ba poisha upa light no manga kabam mot manle ki jingjia ha beneng ka jia lembau jisu mano manle ki bri ki poisha ka beneng ki poi lembau jisu kalam jisu om don kano ke lendi narbadu jisu karan tikana halar kane jisu la karan tikana ba haing upa ka kloid ke jaka Bad ula ong lada ngi shania haw jisu om don jingku selai shu ha ke jingem jongi don bon ge bru ki di yaki dawai bun jait ban light na ke jing so si jongki don bon ge bru kim ji yotia pormit don bon ge bru ki perkha ban peniap yalade haba ke snow coat lad don ki bru haba ki pang ki sitam ki duwai khaba bangen yap koloi ban yakabang ngasha yakine baro don lese ki ba Tia pang haki inga seng jongi kiba perkat kaba bangen yap kloi henry ujisu ong kumno ujisu ong
Pide ben bratli yalade dakita ki jing so si jombi baro dakita ki jinge baro kenamba pindup yo iya kelendi kabatimai pen stang ben yo iya ke jing shai halor kane ke jing so jombi halor kane ke jing so si jombi halor kane ke jing jin jar jombi halor kane ke jing pang jombi ujisu un so stang ben peni happy ya ke jing shai hakama jongi ujis un stang ban tau ya ke lindi kaba kam kloi naga benda jongi naga taka dau ka perte haba ujisu kran sepang lindi ujisu bon gebrio ki kloi but ki jid ben yai ya ke lindi kaba kam kloi haba ujisu pat utarwa hangi ya ke lindi bakim ka kendok ya ke jimpang jongi ke jing shitam jongi ke jing duk jongi ke jing jenjar jongi ya ki bor baro ka bayale persyayangi baro ka kenduk lang ya ke lendi bakim habang istang ban pediang keloid ya kita ke baro ngin stang ban yaid badu jisu henre habang peit ka lendi kalong ka bakim henre ladang istang ban yaid ha kata ka lendi kanang ka ba keloid leze ha ka pertai pat katarwa bun ke baro kaba kering yangi pinpan habangi rompat ngiyoi kalang kaba kam jinjenjar palat kaba kam siniu palat kamma palat haga jingem jangi henry shisin ngi jid ya ke lendi jongu jisu ang katikana in paisa upa kane ke lendi kalongka insurance kalendi ka bau jisu terwa hangi don bun ki bru kishim insurance don ki bashim bun dai jet ki policy menda ki policy kali don ki bashim kayeng kishim ki kam ki jam jonki kishim bun jet ki insurance henry wat ka taru kim ji yolut na dong shutdown henry jisu part udang ai ke insurance lada ngi eat but ngi yait ya kala kalendi jongi kalang ka patikana bangin yo nong lemba kata ka jingi ai jongi lemba kata ka jingi jongi lemba kata ka jingim ka bangi pension nongrim badu jisu na kata ka dau jisu on ngalong kalendi bad omdon ba poisha upa light no nanga ka bamot kino ki jingim ka ba ki bru ki jid kinom poisha ujisu poisha upa ngi haban jid ningkong ya ujisu henry don bon gi bru hakane ka juk kin jid ya ke bar ki ong ngan peishwa ya ki kam ngan persang ban yo iki kam ge jam ngan persang ban pule ngan persang ban tau kalat kalendi nang ngan light ward ublai nang ngan kalalong kristan nang ngan penbet ya ke jingim bon ki bru ki bakala hakane ka perkat ka perdain jongi ko himmen ko para ujisu long ke jingkar man jongi what happened in jingo salai ngidon ka dau ban comment how jisu ngide ban da lap ya kata ka dau ban comment barabor how jisu ban ya ka ba wad iki dau ban sausi linter ha ka jingim jongi bon ge break is ngo comment ban sausi don ge break ki shim ya kata ka jain pong jong ka jing sausi barabor anda uji suang ngide ben berat ya kita ke jain pong jong ke jing sausi but ngide ben pinkup ya lade da ke jain pong jong ke jing komen hau kris kane kalam ke lendi ka ba uji su terwahangi tongin duwai ha kane ke yukrish bakoit bangin ya ine barabor badu jisu bangin khangno baro kita ke lendi ka ba yalam ingi sha ke jing jinjar henre in wat tang kane ke lendi tangkane ke jing shisha but ngi em hakane ke jingim ka baujistu tarwa hangi barabor knamba ngi nom do jingarmen but ngi nom sosi jisu be id karko kardo yangi penslai yangi dakane ke jing so tu ka ba pura bangin yaid rengkat bat me but ngin bratli yalade hakamat ke jinge ba pon chait bangin nom sakut hage jing jinjar jongi namar melong ke jingarmen jonge jingem jongi en yaro ya utrai Jesus Christ